U Myntri ka tnat ki kam bar ri u S Jaishankar u la ong ba la pyndonkam ïa ki rynsan bapher bapher ban pynshai bad ïada ïa kito kiba don kti ha ki kam pyntriem. Haba ai jingkren ha ka jingïalang plie jong ka Pramukh Swami Maharaj Shatabdi Mahotsav ha Ahmedabad, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba ki riewkhuid ka India ki la teh song ïa ka pyrthei da kaba ai mynsiem ïa ki jingsngew jong ka Vasudhaiva Kutumbakam. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Amit Shah hynnin ka sngi u la lum ïa ka jingïalang bad u Myntri Rangbah ka Karnataka u Basavaraj Bommai lem bad u Myntri Rangbah ka Maharashtra u Eknath Shinde ban ïakren halor u pud u sam hapdeng kine ki ar jylla. Ka UK, France bad UAE ki la kner ïa ka jingkyrshan na ka bynta ka jingrung dkhot ba pura ka India ha ka United Nations Security Council lane UNSC. Haba phai sha ka lympung ïalehkai football jong ka FIFA World Cup, ka France ka la ïoh rung sha ka kylla kaba khatduh jong ka lympung ïalehkai lyngba ka gol u Theo Hernandez bad u Randal Kolo Muani. Da kane ka France ka la lah ban pynliem noh ïa ka Morocco da 2 kol la 0 ha ka jingïakhun semi final kaba ar kaba la long ha Al Bayt Stadium hynnin ka miet.